Tena kalian ke VP Youth Wing ngimla ban su ngap la de ban su pet ya ka tu ko jing saprang stat jong ka wei na ki tu ki video ka ba le ba he jong wei ubrio ubala jerong kti ubala thap ula kura bat berngamru ban sei da kata ka sulai ya tu nong nya sumo tena kalian ke VP Youth Wing ngi penrem jur habidei bat kane ka jing le ba he jong tu ubrio bat ha ka ju ka por ngi kwa ban bu ka jingkeli ya ka police department hatu fila le yu ya ka tu ka FR ka bala file da utu nong sho hatu fila penstat bat hatu fila kem le em yo ni ubrio ubala le bahe ba hadu ka tu tena kalian ka jungiru ha ka ju ka por ka Youth Wing kamla ban priang ya kitu kijat brio ki badon kum ka tu ka jinglong le bahe ha ka imlang ka salang ka jungi kan bu jingma ya ka imlang ka salang ka jungi kan bu jingma ya ki pat ba kan bu jingma ya ki rit kiria bat dan bok ba layo ban ring ya ka tu ki video ba uni ubrio menta lat petsu ulangat akti kaan bat kaan ka di ban penstet ka di ban kem yu bat lada yo ban ring na tu ko video ngatrai uni ubrio ula asu lat suk bet tena kalian ka jungi ni kwa ban bu jingkeli bahatu ki brio ki badon ha ka bor hatu kila ban le ka paman se hatu kila ban su berngam merset ban su thap ban su tlasi ban su sho ye kiri pat ba lani ban su berngam ban sei tiar ban su sei gon ngitip ya kata ba ki brio ki badon ha ka bor ki be jan bat ki brio ki balong he long han kila ban le ka paman dan rei na kalian ka VP Youth Wing ke jungi ni kwa ban pen pau kum ni ba kani ka culture le ba he jong kini ki brio ki badon ha ka bor la ni ki brio ki badon ke jinge dei bat kita ki badon ha ka bor ki badon halor ma bunsian ki shit le ba kum ni te na kalian ka jungi nginum aila na kalian ka jungi ngin yang ba pat ba ngin yele kat bala ban yarap yu pat ba khanang ba kini ki ke boro kin du jan hapo kari ka jungi te na kalian ka jungi sai sin pat ngi kentu ba kum kini kijat brio mo kiba berngam ban sai sulai ba kin don haki imlang ka salang kanlong ka pama ma hadu kota ta te kum kipat baru ngaso ban ai kublai le se mo kim dei ban tieng kidei ban mi shakman ban pentep sengi ka Youth Wing ru le se yo don kum kini kijat jingle kum bale uni ubrio yo uni unong nya sumo bale se yo don yo kani kam dei shu tang kasin ka beningkong yo kala dei ka babun sin tina kalian ka jungi ngi penram jur ya ka jingle ba he jong utu ubrio bat na kalian ka jungi ka Youth Wing ru ngim salya lada ngitip ba kinu ki brio ki bale kum tu ki jat kam le se yo ki dei ki ba ya jam ki he ki han ru na kalian ka VP Youth Wing kan penram bet nginum salya la ki dei ki ba he bahan la ni ki dei ta ki high level tina kalian ka jungi ngi penram jur ya kini ki jat brio ki bale ba he ha ka imlang ka salang ka jungi What line ah? Yung tap support. So, yo tap support. Kuat ini. Kuat dekat tiang. Kuat dekat sini. Yang tak kali. Kuat sulai. Ha? Nak je sulai. It's okay, bro. Jangan main Jangan main lancong. Kali nombor ngai. Tum tu sila. Tang badai riu pai bang sila tu.